Khublei shibun ïa phi ki paralok sa shisien pat ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga ai khublei ïa phi baroh ki paradoh ki parasnam. Te ka jingwan jong nga sa shisien pat ha kane ka rynsan lyngba kane ka video ka long ba nga kwah ban pynshai ha phi halor kawei ka jingkren ka jong Bah Ardent kaba u ong kumne: Lada ka NPP kan dang synshar ha u 2028 shakhmat, ka VPP kan jah noh. Kaei ka jingmut? Kaba mut kumne: It's now or never. Ba ki paidbah ki dei ban tylli mlon ha ka VPP 100 na ka 100. Ka paw ba une u jingthaw u la buh ïa lade ha ka kyrdan divine rights lane divine incarnate. Kaba mut ba u don ne u ïoh ïa ka hok ban shong Blei ne u dei u Blei lane u dei u Blei. U Blei hi u ban synshar ïa ka pyrthei kum ki Pharaoh ka ri Egypt ha ki por kiba mynshuwa. Ka jingkhot ban tylli tang ha ka VPP kam don jingïapher na ki ri synshar kiba don tang kawei ka political party lane kiba ngi tip ïa ka ki communist country kumba long ha North Korea. Ha kaba ka sorkar ka don ka hok ban tuklar lane ban pynmih ïa ka hukum ba kumno ki briew ki dei ban khap shñiuh lane kita ki totalitarian countries kumba nga la dep ong kum ka ri North Korea. Ka jingmut kaba shai ka long ba ka jingpyrta ïeit ri, ïeit jaitbynriew ka VPP ka long ban ïalong minister noh ki VPP. Bad lada kim jied ïa ka VPP 60 na ka 60 lane 36 seat lane la ka 36 seat ki kumba ki kwah hangne ha Ri Lum Khasi Jaiñtia kin leh phoi noh thik kum utu u khyllung u bym pat khuid ñiang sohpet. Te kaei kaba nga sngew ban ong ruh hangne, hato ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka long mo ngin buh por? Hato ka long mo ba ngin buh da u pud? Bad hato ka long mo ngin buh da ka thong? Peit nuksa ïa ki seng bhalang bad ïa ki seng lehnoh. Haba ki ong ïeit jaitbynriew, ki ïeit beit da ki phew snem khlem da ïapeiñ ïa ka jaitbynriew bad ka bor synshar lane ka politics, ka bor ïalong minister. Ki rhah kim lah ban buhrieh slem ïa kaei kaba ki kwah. Kata ka long kaba shai bha ba kine ki VPP ruh kin ym lah ban buhrieh ïa kata ka jingrhah jong ki. Ka don ka jingong, once a warrior, always a warrior. U Ardent pat u ong, no shuki CM, no ïeit jaitbynriew. Kata ka daw 2028 shakhmat da um ïoh bor un sngap noh jar bad ka VPP ruh kan khylliap noh. Namar u Ardent hi u ong ba sa katno ngin halla surok, lada ym ïoh shuki tang bai halla surok ym mih. Kaba paw shai ka long kane ka jinghalla surok u Ardent dei ba kwah long Chief Minister palat. Te kum ki paidbah, kaei kaba nga kwah ban ong ha phi, lada u snem 2028 ka VPP lane u Bah Ardent kin rem noh imat une u nongïalam uba ki paidbah ki la shu ïeit matlah mynta, un kdat noh ïa lade na ka VPP kumba u la leh ïa ka party HSPDP. Bad ym lah ruh ban len ba un khylliap lama noh lane un dissolve noh ïa kane ka party. Ka jingkylli kaba mih pat ka long, hato kine kiba ïa rwai khoros lang bad u Bah Ardent mynta, ha ka kyrteng ka VPP, kumno kin leh? Kin dang ïa ïeit jaitbynriew hi tharai? Nga buh ha phi ba phin ïa pyrkhat halor kane ka bynta. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un don ryngkat bad phi. Im slem ka Bri u Hynñiewtrep.